ningkong ngaben pau ga jing sngongu yo blei ban yo ni ka lan ban sam ye ka khubor na ga tien ga jong blei ling ba ga social media ai ku blei ker pang ye phi baro ki ba yo i bat snap ye ni ka khubor ling ba ga channel ha ga ni ka por ga kwa ban ye phliu jumbot lang ka wei ka phang halor ga jing snap jar ga jong blei ha gi por gi ba ha ga snam khat khandai spa san phuai kala don ga thma ha korea kani ka thma kala plong gi brio ban klumar jingmut namar ga jing yap jong gi brio kala long ga bashir kai kayo ka kot gi brio kala hiar shaba palat kat hadu kari ka kala long tang ka ri jong gi nong krong bat ka ri gi khon suet kam don shu ga jing sok yo i bai ga met yap jong gi khna ret la thap kum gi janjot ha gi trok ki brio ha gi tu gi por gi sngo bagi mat ya gi jing snap jar ga jong blei bat ha bagi yam bat duai kat nu gi sngo kum ba blei jubab ya gi jing duai ga jong ki don ru gi ba perkhat ba blei ula yap kam don dor shu ban nang duai ka jing duai ka ba khambun kalong na ki tu gi ba mat ya gi jing thngan namar ga jing duk ga jing kerdu bat ker pang kita gi ba mat ya ga pang ga sitom haga por jong ka thma ngi la ban ong ba kini gi brio ki mat ya ga jing snap jar ga jong blei minta ga snam ar jar ar phoru ka perthei bar ko wei ka yam brio ki ba bun ki brio ki klomar jing mot namar ga jing ta jong ga ni ka thma ka bawan haga dor jong ka khlam u corona la ni khlam u covid-19 ka bala shimno igi ba bun ki min sim ki ba kordor don ru kiri ha ka jing yap kala jalong thik kumba yap ki brio ha ga por jong gathma namar gani ki jing ja don ru ki ba perkhat bau blei shim snap ye ki jing duai ki jong ki don ru le se ki ba bu ki jing kli a blei bale me jingai ban ya rap yangi ngam tep kat nungot na pedeng jong phi ki bala mat ni experience ye ki jing snap jar ga jong blei ha ki por ki ba dap de ki jing ki ba kat ki jing kat hadu baga bor jong bomman gis dang ban yo jaka hagi jumut ci perkhat jonga ba jong phi pat wat hadu bat penkala ya ga jing ngej bat ka jing shania jonga ba jong phi hau blei larangi pule na ga tien ga jong blei don chi bon ki brio ga jong blei ki ba mat ya ga jing snap jar ga jong blei haga por bagi mat ya ga jing bat ya ga jing ele haga ga por mentang kwa ban ye pusan lang na ga tien ga jong blei ka balong na ga sam gal nong ba ar pu ar ka dekot ka baning kong kiktin gi baong kum ni u blei jonga balei mi ino yanga balei mi jingai kata na ka banya rap yanga bat na kiktin ka jingka ruhu jonga ngini buai a blei nong bu nong thau ya ka baning bat ya ka khendo bat ya ki ai baro ngi ai ngu ime na mar ki jing bha bat ki jing sn ai ka ba mela ai hangi mela pha yu Jesus Christ ban wan shaka perthei bantan iya galanti ka hok ka jing sha ga balam shi ka jing im ngi ai ngo ba mel it u khon ba marwei jong me u Jesus Christ ban yap halor ga ding na ban ma bi gi pop jongi hagani ka por ngi duai ba min isn ai ban ya rap yangi mangila ban pediang yi gi penya ki ba start jong me ko trai haga jing wan jong ni ka khlam ngi ngai ka ni ka khlam ganum jia khlam ka jing tep ka jong me ko trai ngingej me penan kam wat igi bomman banten ju ek tagi bashania hame ngi duai man ai ga jing start bangin nang ban le pikir basumar dil de ringkat ka jing ke har ga jing da ga jome ngi duai man ker khui gi ru start science bagin yo e ga jing start ban shemi ga dawai ban ben khia e ga ni ga jing pang ngi duai ba man ker khui gi doctor gi nurse gi ba dai ban it ban shakri ban sumar gi ban sim gi ba kodor gi ba mat ha ga jing pang ling ba ga khlam ablai ngi duai man pen tengan ni ga long ying gi ba mat ya ga jing sngo si thang ya ga jing du no e gi ba gi ba thoin gi jong ki ha ga jing wan jong ga khlam ngi duai ker pang gan ko trai nam tak gi ba mat ya ga jing pang ba ga num red men sim bagin shania lut aga jing penya gi ba start jong gi go trai ker khuru trai gi ba dok gi ba kerdo gi ba mat e ga jing bagin yo e ga bam ga di hakum ga ni ga por ba lockdown ha ga ri hi bar go wei bagin am yap tngan da ga jing rap lam gi paraman sim gi ba malaker khu yaki rap igi no san shar bi e jong ha ga ri ba da ga jalla ga jong bagin yo e ga bor sngo thu kumno ban pen red yela de khmat jong me da ga do nuot baro
Kanang ba man isnay man pen kia ya ka ri ka jongi. Pedang yi jing duai ka jongi. Haga kerteng u jisungi duai. Amen. Kasam ka ba arpu ar nong baningkong. Kalai ka way ni kasam ka ba u David u tho. Haga por ba mat ya ka jing haga jing ka jongu. Bon ki start ti jeliyo ka Bible ki om. Bos David u tho ya ka ni kasam. Haga por ba mat ya ka jing bat ka thama haga jing ka jongu. Daka ba ring yir ka sam haga dor jong ka jing itu kana ya ka bala jia haga jing ka jong don ru ki start ti jeliyo ka Bible ki ong ba David utho ini ka sam haga dor jong ka jing ruai ba don ru ki ba ong David utho ini ka sam haga dor jong ka jing itu lupa haga ni ka por nga kwa ban bu ini ka sam hagi lightly ki benta ka baning kong kalong ka dor jong ka jing itu kana Hagaktiin nong way ki ong ka historical perspective. Magkabanta ka ba ar kalong. Naga poetic perspective. Na ka dor jong ka jingruay. Magkabanta ka ba lai kalong. Naga prophetic perspective. Haga dor jong ka jingit hulupa. Narangi pet yung ka sam naga historical perspective ni Shem ba u David. Ulamat shibon ki jingger ku. At maru shibon ki jing Kabangila ban ong bo David uday ubriyo jong gathma. Ublay ulapanan gam yo David haga jinglong kena banile persya yo Goliath. Hadien katukane por uladay ban petri snakaktius Saul. Namarus Saul ubishni yaga jinggar ku jong ublay ya u. Bat utmuru ban penyap ya u. Hadien ka jing petri na us Saul. Balhabaw Saul ula klat u David ulay banyak kun persya say kathma yaw kun jong Saul nang ta wan sagi thma persya ki Palestine ki Ammonite ki Syria nalor ki thma shabar don ru kathma kampo yeng hagabaw Amnon u kun jong u ulabat tengah la ka jong ka para nalor kata sa Absalom u kun jong u David u penyap yaw Amnon bat kwaru pan kni no ike khet jong pa kajing ja buram kajing jin jar ka ba la shu ban batai u David habala kot ka we kajing jin jar wan sa ka we pat kot ka we kathma wan sa ka we pat apdeng kajing jin jar bat kajing sosan kala pelong ya u ba un snow ba u play u klem jubab ya kajing duai ka jong u snow ma u play u snap jar ya u apdeng kajing habaw kwat kanu ru haga gitam ujob kalong ba laipo gad khat ka ba arpo nga khot kar pat yame henry memshim juba me yeng bat me shupet yanga ujob habaw mat ye ga jing umat ye ga jing sap jar ga jong oblay ula khot kar pat ya u henry I kumba oblay u klem jubab ai kat adu ban pelong ye ka tengah ga jong ujob ban ong to tem mi to oblay jong me ba to yap no to tem mi to play jong me ba to yap no hagidi ki sngi ki jongi ki ba menta ki bangi mer ga jok jong ka social media ka ba baro ngyo ka lat man pin sngo ya ga ka ba don haga donut ka jonga bat ka jong phi ngyo I sha shibun ki tien pin thamula ki tien lebiria ling ba ki photoshop ki like ki tiktoks bat ki way pat ki arms Kibal ringdor ban le biria yaga bor jong ka jing duai I kuma ki brio ki bastat bat ki bomdon ga jing shania ho blay ki rikhe bain ye ki jing duai ki jongi u chief minister ba don buram jong ka jala mi khalaya ga jongi ula khat ye ka jala ban duai lang ha ka sngi rakhe ye ka jing mi pat utrai bat nong pin jongi u Jesus Christ henry ha ka sngi ka babot ka khlam ga wan jia ga jala ga jongi kani ka khlam COVID-19 Kala sedang nagari badang dunai ke jinget yo blay bat kelak tak kambon ikeri ki badan ke jing shania ho blay kum kari Amerika Italy bat kiwei haba kum ke Kapor kum ki banget bat shania lot ho blay hateng is snow kum bangi mat ya ke jing snap jar ke chong blay ngi duai tang bagi jing duai jongi ki shukot klem ke jubab ngi snow bangi mat hi sho I ki jing kat nang duai Haga de khot ka baar u David wang nga kaang min sngi henry mempen snow min mir ru kumjo henry ngam snap jar ko trai
Nabangat tip me yo i bat me tip lut. Haka dekat ke balai u David uang ki kepatemen ki jonga kila shania ame bat mela pelait yaki. Henry ngati mentanga mat ya kajing syar ke bain hagi nongshun ki jonga. U David Ukraine ya kini sam u tip biang ba u blay u yo i bat u tip lut. Kajing snap jar ke jong u blay kamut pat kajing bom dor ringkat ke jong u blay. Ki para mensim ki ba kodor kan nungut na pedeng jungi ki bala mat ya kajing snap jar ke jong u blay hagi por bangila IT lot yalde hagi jing duai. Pila ban mat ya kajing syar ke bain. Pila ban mat ya kajing syar pet bain. Rei tu kan mau ba u blay te u yo i ba u tip lun. U blay ha ba u snap jar u don la ka jong kajing tumu. Kajing snap jar ka jong u blay kalong ban tenju ya kita ki ba syania lot ha u blay hatu ki la na em ban pediang ya ki ba snosi ki ba wan jia ha ka jing em. Nikum ki bangai ngin chu pedang tang ya ki ba bha na ublay. Kajing skap jar ka jong ublay kalong bo ublay ukwa ban thau thmai ka perkhat ka perdain ka jonga bar ka jong phi. Yole se don ki ba perkhat ka ne ka spa ka hai nga don ngan ku slai ya ka ei. Enre da ka jingwan jong ni ka klam ka ba ta lut ya baro la red ni crow riu spa ni duk la le ni yong. Kajing yap ti kam jumap yanu ru. Kajing snap jar ka jong ublay kalong ban prang bat ban start ya kajing yat denti ha kajing im ka jonga bat ka jong phi. Dai tanga pedeng ka jing dom jong ka mit pin yo i ya ki klur ha sahit beneng. Dai ha pedeng ki jing ki ba kat ki jing pin yo i ya ki kristan ka ba shisha bat ki ba yaine ha ublay. U David u ring dor haga dor jong gajing ruai. U David habau ye shem ne mat kanu gajing sep ting gajing ngau ting ni don na pedeng gajing ma ni mat ye gajing ku jong oblay. U jusu tenan banduai ni aingu yo oblay haga sor jing ruai. Ki babon ki nong thau jing ruai habagi thau ye gajing ruai ki thau ye ka ka bagi mat haga jing im ga jongki. Unong thau ga jing ruai jing suk kum gawa ngalamat hamen sim. U thau ga tu ga jing ruai hadin ga experience ga jung u ya ga jing du no ai ga ba e ki ba thoin ga jong u. Ga jing du no jong u ya ga spa e ga pau ga jong u. U sngo ba don lat chu da gum wei. Dei ta man pai chu Jesus Christ. Bat haba kum ga ta ko por u thau ga jing ruai jing suk kum gawa ngalamat hamen sim. Unong thau gitu ke jingruai nyau jingger ku jer yaki baro ayub la le do blay tepen salingo. Unong thau jingruai nyau jingger ku jer yaki baro ayub la le do blay tepen salingo. Hadin bola fil hagi babon ki benta jongga jingim jongu le kaweru umlong dei tat hadu bo blay upen smuk thu e ka talent jong u kum nong thau jingruai. Pada bola thau jing ruai ki jong u ki babon la pen kam hagi yeng bagatang jong blay hagi got jing ruai. Ba hadien bo sung thu ka sap ka bo blay la ai u kolong ban thau jing ruai. U thau tu jing ruai nyau jingger ku jer yaki baro ayub la le do blay tepen salingo. U David Ukraine jing ka sam hagi jing ruai haga dor jong ga jing ruai. Ki para mensim ki ba kodo don na pleng jongi ngi mat e gajing ni sngo ba gajing duai ki jonga ba jong phi ni pentep show blay ling ba gajing ruai ki jing ruai ki dei ki wei ki atiar ki ba pentengen ye gajing ga jonga ba gajong phi ka benta ka balai ka bo David u ring dor rang ne ka long ha ka dor jong ga jing ye thu lupa ladangi pule na ka gospel ga jong Matthias kan lenong ga ba ar phnyo ka dekat ga ba ar phun rio hodok ba san pho Kebaya tu sepang jing syasa narpna jong try but nong penim jongi u Jesus Christ. U Jesus habau pilat ula pelait no yo Barbas ban IT yo Jesus ban sa narpna. Ki sipai ki pertu ben. La pendeng yu ka pansngat sia. Kila pelong ke kambiria yo u. Hapadeng ke jingkit ka bakia ka bau kit halor jong ga ding na umat ya ke jing syakran ben. Hakini ki sipai haki parsi
Adai ban sa narpna yu trai panong penim jung Jesus Christ ringkat ki arngut kita kai. Ki Pharisi bagi sipai ki ong abakum kata kapon balala medei ukun ublei hiar nagadingkna kumjuru ki rangba lingdo ki laong une ula man penem ye ki wei te umla man penem ye lade balada ula man penem hiar nagadingkna ngin sanget hame une uba shania hoblei to on penem ye u menta une uba kamyal de ukun ublei ula sha sanar pna ringkat berkidakan Haka genta ke bahan riau ke jingdom galawan bat haka genta ke bakhnai u Jisu la perta ta ka sur ke bajam Eli Eli lama sabatani u blay jonga balai me eno yanga ka gospel Matthias kalong ba arpnyo ka penpau ba ka jingkren u David kalong ban ya thu lepa ba u blay un wan man shim ye ka jinglong briu ban mat ye gijing jinjar u Jisu udai ublay bon hiar na beneng ban shim ye gijing long riu ban sngo thu ye gijing hitam bat khamdam ban kiu halor ga dingna ban kit ita gijing ki chonga bat ki chongpi kasam ga ba arpu ar kam shim kot tanga gijing snap jar ga jong ublay re ga kot ga jing job u David ya kita gijing bat gijing hitam kumbau Chris ula job ye gijing sha hitam ula job ya kajing yap da kajing mipan hakabau David adien jong gini ki kai baro pachuaban kut kajing jung utau ye ka wei kajing ruai kajing pelait ka jong ublei bar wong ha ka kitab ka ba do Samuel kalnong ka ba arwar ublei utrai ula ai ga nong yanga namar ka hok jonga kum gi khon gi jong ublei ha kajing wan ga ni ka klam in ma chi bon gi jing Nrengi kerman in yo ru shibon gijing ikai lama gijing kabangi mat agni ka klam bat kini gijing ai kan longi mau jam gijing ya den ti jongi ya ka pertai kiban pen start ban pen scam ya ka jingeng bat ka jing shene alut ka jongi how blay ngan pen gut ya ni ka khubor daga wei gijing tu khana shpang us im ba crown us im Alexander ngangai scam na preng jongpi ple jo sngo bon sien ya ni ka jing tu khana Rehani ke puan ke kuat menpikan mau biang Bukan long ke jing hikai nam ta jong abat jong pi Us im Alexander berkrau udan ke jing ang nuot Man hiar tmai ke pertai baro ke wei Banduti ke spak ke po jong ke pertai Badu kuat ban sen Charlotte ya ke pertai Hasyua bon klat udan ke jing ang nuot Bani syem bat kita ke ba iet ke ba thoin ke jong u Henry usngau tu ba omla bani syem Nama ke jing yap ke ap ya u Pada syua ban yap ula khat ye wei ni kijipai ban kerpahat ye u ban ye thu ye ke lai tli ki jing ang nuot ke jung u padu kwa aru ba u un le ban pendep ini ki jing ang nuot ke jung u hadin ba u la klan ka jing ang nuot ke jong us Alexander klong bagi doktor ki ba paunam ki ba judan hasenda jung u kin ra ye ga met yap jung u hadin ba u la klan namar minta ngas ngau thu bagi doktor gede tang ginong sumar kimdon bor halor ka jing yap bat ka jing im jongno ka syong ha kti ka don bor ka jong oblei kumta habanga klat ngakwa ki doktor gen rai ka med yap jonga man ya thu shaka perthai baga jing yap bat ka jing im ka jongi kam syong ha kti jong ki doktor rei ka syong ha kti ka don bor ka jong oblei Kalong ke badai ban sumar darangi mat ke jingpang rei ke jingim te ke syong ha ublei ki paramensim ke bokodor pila ban mat ke jingpang ba bonjat aga jingim ke jongpi pila ba ru ban perkhat kat kani ke jingdok kawan kumnungan yo pisa ban sumar rei ngong yi pi wadom red mensim ma ke jingim ke jongi ke syong aga ti ke badon bor ke jong ublei ke jing ang nuot ke ba ar kalong Bagalenti yai kaban ra ega met yap jonga nadu yeng shadu lum jingtem devan siang de kisbai rupa kaspa ka pho ka mangala lum pan pin pau she ka perthei banga deus iem bal shimno egi ba bon gi men siem gi ba kordor ha ka jing hiar thma ga jonga ka jing kwa abor ka jing kwa spa ga jonga kala penyap igi ba bon gi men siem gi ba lui
kumta ban pen pau sya ka perthei bakaspa kam dondor klem ga jingim ngi magni gisngi hakabala shnabat yagathma ban penya yau yagi tiarthma la shnai gi jingpang ban penya yau yagi dawai ki e baro ki jian mar ga jingkwa spa bom hok ga jingkwa bor kabom salia wat ban shim yagi mensim gi bakodor jong gi brio hanrei tuken mau bakaspa kam dondor hakmat ga jingyam ka jing ang nuot ka balai ka long habashnai ka senduk ka bathep ye ka met yap jonga ong usim Alexander devan sei ka ti jonga shabar baka perthei kan tep baka wan thli ka perthei bakat ka burom usim Alexander ulek thliru na ka perthei ki paramen sim ki bakodor pila ban kraw kat no pila ban hek kardan kat no Rei tu kan mau abangin late nang ni kaperthai ngin late thli kapadon kam galong tungin penan kam ya ka spa nagam ta ge jingr khulam ya gi wei mangim la ban ket che ge jingyam ngila ban mat ya ge jing ngap jar ge jong oblei hagi babon gi benta jong ga jing em ga jonga bat ge jong pi u David aba mat ya ge jing ngap jar hakaba kot jong ga jing em ga jong u shem ya ge jing job bat ya kejing pelait ke jong oblei ngiru ngilapan mat ya kejing skap jar ke jong oblei hagen ke klam rai tu ken mau ba oblei te yo I bat utep bat on pelait yang yi nak ni ke klam si sin ke sngi kejing skap jar ke jong oblei kalong banten jo ya kejing ngai ke jong abat ke jong pi kejing skap jar ke jong oblei kalong bat pen scam ya kejing ngai ke jong abat ke jong pi kapangi don kam galong ngin yaine haublei ngila ban mat ya kejing ngap jar menta rengin mat pat ya kejing pelait ke jong oblei hadin kini ki ke baro oblein gur khu ngi wei pe wei ki ba shash kor ga khubor na ga tin ke jong oblei link bag ni ga social media oblei nyarap oblei dor kat pi wei pe wei nagam daga burum ke jong oblei amen